Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding, Shillong. Admissions open now. Ha ka jingjia kaban pynher syrngiew ïa kiba bun, khamtam ïa ki nongleit nongwan kiba hap ban leit sha ki kam ki jam sha ki thaiñ nongkyndong, uwei u samla u la duh ei la ka jong ka jingim tang halor ka jingsuba mynshoh noh. Kane ka la jia ha ka shnong Syntong kaba hap hapoh ka Mawkynrew C&RD Block ha ka janmiet jong ka 8 tarik mynta u bnai Lber 2020, ha kaba ki paidbah nongshong shnong ki la bat ïa kawei ka kali kaba la shong da ki khyndai ngut ki samla shynrang halor ka jingsuba ba ki dei ki mynshoh noh. Haba ki paidbah ki la bat, ki la kylli pyrthew ruh na kine ki samla naei ki wan, hynrei wat la kine ki samla ki la ïathuh ba ki wan bam khana, hynrei ha kum kine ki khyllipmat ju don ruh ki briew kiba pynkhluit ïa ki paidbah, kaba la pynlong pat ïa ki paidbah ruh ban rai pynrem beit da kaba bom naphang ïa ki haduh ba uwei na ki u la khlad noh, katba ar ngut ki la mynsaw jor bad hynriew ngut kiwei pat ki la lait phet da ka said shapoh khlaw. U samla uba la khlad noh ha kane ka jingjia u dei u samla Macmillan Kharshandi, 25 snem ka rta, uba shong ba sah ha Madanrting, Shillong. Katba ki ar ngut kiba la mynsaw ki kynthup ïa u samla Ricky Dkhar bad u samla Teiborlang Kharbyngar. Ba la leit sha Syntong mynta, ngi la tip ba don phai por san shiteng. Te por phai mynta te tang tu tam tu baje te ma klanti lung ka shong bri tu. Tang tu pat ki la daw daw ma. Daw daw ma la daw bu daw ma. Bri kong mau ngi la cross. Ngi la cross tu wi mau. La ker u ïu te ong tu sen tu la iPhone war ei ong da phone ïa ka da ko ïa shakhmat. Da ko lei ïa phi sen shabat ïa shakhmat. Te long ïa la ai number phi sen te long suk wai ïa ru. Tang tabat long poi ïa khmat bat. Ker ïa mau tu kumba ong tu sen. Ngi poi ïa tu. Ngi kren ong poi ba ngi ba kelas ngi ti Shillong lei. Ngi kwah ban ïaid man ti ba ker. Na sha re, sha re mo. Beli wan sha re, ba kla thang ti beli sha re. Ong da nomor beli ngi wad ïa nongshong noh ba ïa leit da kali saw na kumta na kumta hi. Kumta hi ïa kren nongshong noh na kynthei na kumta hi ong nongshong noh so. Te da kumta pat. Te ong ïeng sa sait, ïeng sa sait. Ai ïeng. Ai ïeng. Wan sha kawei kali Bolero. Shibun na briew. Shibun na. Ai shong tu. Ai mih na tu lai halang na su. Kei da kei dum ja ini. Dum halang di sa paidbah ka dia. Shnong. Su dum ja kei da kei. Te pa tu te wan sa kawei da ka Maximo ka tourist. Tourist kit pait bun na shibun na. Phi mo ba. Ngi kham bad leh bakla re. Ngi te kwah ban leh sha lynti la jong. Ha tai. Te pat tu te. Tu pat lo shong jan ïa. Ïa. Peit ne sa thikna ne sa leh ïu re ïu peit kumba ding eh. Ai doubt han pelai ne sa. Ngi leh bakla ïu pelai ne. Order start pa kali. Start bi briew da shikma. Start mo na kali. Start thikna ne sa briew pelai ne sa ka shnong ne pelai ne sa. Leh ke kumba ne shnong. Start tu kali. Nga pynpah hoi tu briew shakhmat, ïa shakhmat. Shu da te bakla dei tu kan. Te bakla dei. Ngi ïa ka side driver jong nga. Mesti ïa nga shabar. Bom. Pat ïa nga tu. Ong tu se, ong da pelai ane madan, union bam dok, union tasi. Ong da blue. Hane la cha pelai kune case ong. Ong to pelai sa nga la fight lu, ba fight lu driver, fight lu. Ong to pelai ngai nga. Ïa mi man pelai ran. Nai phone ïa ba hiang hiang hi ong wan lashai. Ong ong ba hiang wan lashai. Te tang tu pat hi te me tam pelai tam pelai da. Kti shnong te me la leit hi ta sing. Te wa tu ki shuwa ïa nga ki shuwa tu ko bus stand tu kyndong ki shuwa la. Ki don katno ngut ha kali? Ki don khyndai. Khyndai ngut. Ki shuwa ba tang iti. Ba itu wei la dei sha kali. Ba tu wei tu la long. Hei exactly ka jaka kata ka jaka? Ka masin light ka sentu shajrong dan ka lad arli. Masin light ka lad tu ko sentu masin ki tu shajrong. Ngi ka lad ki shinde, ngi ka lad ki shinde berek. Nga bakla ïa ka lad. Kine ki briew tam ki dei ki ki nongshong shnong ne ki batai ki nongshong shnong ki poi na poh Mawkynrew, poi na poh nano nano sa poi. Dang pait te poi. Te mas dep shoh nga. Ïa pynlait paidbah ïa nga shoh. Nga shoh. Mas tu pat nga pat nga astu. Hajan hi sa te ngan leh ong te ngan ak ding sa te long re. Te ngam bang sien nga leh ïap noh kine lade. Nga ring nga set musim jong kum 5 minit ei. Hapoh. Namar khnang tang shu na i to sa ba ding kli khmat i to sa bom ïa u dieng i ban pynïap ïa nga. Nga bang sir nga pat nga set mynsiem la jong ïa na pok. Ka pok ban la ithuh thai nga, nga peit ban leh sha jong. Namar sa peit nga kumta ban leh eh. Te sa i bret da u bilor eh na ka dur nga eh bret ni ban thiew ïa nga. Ban wan i nongshong noh, thoit ka nongshong noh. Ïa kine ki paralok jong phi pat ki bun ba ïoh phet ma shu. Ki don ki ïoh phet ma senja ka tu case namar i ba la tan ïa nga em. Te ki la i tieng ba la tu se. Ki la ïoh phet noh. Te ma sen phet mynta hi. Te shakhmat ki shnong nga sngew la ïoh bat eh te la ïoh shoh nga tu se. Katno baje ka jia ba ka? Exactly tang tu da te ki por 7 baje. Adum. Adum. Te phi wan kumno phi ïoh wan shane sha? Shane ngi ïoh. Tip no. Long shane pat long shu don bok u sordar ba shatei barim. U phone ïa pulit te kumtu ba ma sen thiah nga tu. Te pulit tang hapoh 5 minit ne 10 minit dei la poi pulit. Ma sen poi te tan te pulit iwei iwei. Pulit u shoh ïa nga ne pulit la ïap ne. Nga ma sen ïoh sngewbha dei pulit. Nga la ïoh mynsiem ïa lade te nga khie wut wut nga ma sen khie nga leit shong ïa pulit. Ini ka jingthmu jingkne ki la thmu. Ban pynïap hi. Kata dei direct final decision. Bom ni ki ei phi? Ïa ki bom du nar ïa ka ïoh kti to sa. Ka ïoh kti. Ai bok shipang shipang. Sdang bok da sdang shoh ïa nga naduh 6 baje haduh 10 baje da miet tharai. Haduh 10 baje da miet. Ïa shoh. Katno baje wan rescue pulit? Pulit. Ada phi shoh tar. Ngam lah ruh kaba namar nga la totally blackout nga leh hajuh hi nga la thiah. Ngam lah ruh. Mynnin long kumne ngi leit kai shatei sha Syntung. Ha por ba ngi leit ngi bakla lynti sha sien. Te hangto te ngi la peit noh ïa ka map te ngi la ïaid beit la ïoh la poi ha Syntung. Te ngi la ïa shet la ïa dih la ïa bam to la shong ei shipang to te ngi wan phai. Ba wan phai pat ngi bakla lynti biang. Te ba dei ba ithuh lynti, nga ba ithuh lynti nga ïathiah. Te kdit nga la phai shawei. Nga phai namar ba dei la kane ka lynti. Peit kai na net, oh, dei sha la phai. Te poi khmat khmat shabat. Te ki ïa buh da maw la surok. Balei mo ba ïa buh maw, oh, ba don ka kali ong ba dei nongshong noh ta ta. Te ngi pat ong ngi te shu wan bam khana ba bakla lynti. Pyllait noh ïa ngi. Te sa peit phi pat ma ka kali ei. Te la pyllait sha khmat. Poi sha khmat khmat bat biang ei. Bat biang te kat nang mih nang mih briew nang bun. Nang slem nang slem kan. Briew nang bun. La ïa bun ki shnong ki phew shnong to. Te nani ruh don ki briew la shu bun da ki hajar beit. Te sa wei ruh wan kylli kumta, wei ruh wan kylli, wan kylli ar, wan kylli long. Lei na no, lei na no ngi ruh ithuh hok beit te. Lei na ta ba wan bam khana em ong. Pisa ym dei re. Te long ïa pyntieng de. Ïa pyntieng te ngi ruh ha jingtieng tu ïa mareh de. Long ïaid ka ïaid te. Te hangto jingïaid ka ïaid ïoh. Te da sha khlung kan. Kala da. Ïa te da. Long ba ïoh te tu te da sha khlung. Da ka kali. Ka kali. Te nangto pat ngi da kali te ngi mithuh lynti shuh da. Te ngi sangeh da kali shiteng lum tu. Nangto pat ngi phet sha khlaw. Te nga pat ïa lade kham lah phet jngai da. Nga pat ïa lade sang ba uwei u la ur ma pat ba phet tu. La mih. Te uwei u la mih na kali. Te ong shano tu da dei ba ur re, tambe ur re te lei la ïa phet beit sha khlaw te mih baroh. Tang ba pat hadien nga kham phet jngai da. Te ki lap ïa nga, ki la lap ïa nga, ki ong ki dei nongshong noh nongpynïap briew. Me ngan ïa mi sha ym dei ban pyllait im ta. Dei ban pynïap beit. Ta ïa nga ma kata ma bakla ma ngi dei ba leh khnang ma bakla lynti. Te em long rong ki ong long rong ban map dei ban thang im beit. Pisa dei ban thang im beit dei ban pynïap beit. Ong ta, da ong ta, shispang tu don ba ïa beit tu. Ong ne kata kti, ne kata kti ra. Ma hynrei ki bun pat wei la wan nadien, la wan nadien, la bom, la bom. Ki don ki briew ba phi ithuh tu, ha kata ki, la La jynjar kam ma la shu bom beit ta. La shu bom kham sangeh la shu bom. Tai khlung ba la heh haduh katno ba kham tyrrah la kali. Tang kata tang ngam tip la namar kham ïeh tang eh. Long la tyrrah ïa ine. Tip la long ngi ha long ngap la bun briew palat te ngi ïohi sur ta. Long ba shu lum bum. Ah, long lum bum to la bun palat ki briew la shu. Bai wei hajan jong ngi to ba. Te ngi shu start start ïaid ka ïaid kin. Hato kan shu ïa ïoh to ïa bakla to. Ka long kumne, mynnin ngi leit picnic shapoh Syntung. Te ha ka por ba ngi leit ruh ngi bakla lynti. Te ngi bakla lynti ngi tar ngi kylli ki nongshong shnong shato ki don hi kiba dang wan saitjaiñ. Te ngi kylli hangto ngi ong ba ka dei kane ka lynti ban leit sha Syntung te ki batai ïa ngi da ka kumta ki batai hok ïa ngi ki ong ym dei. Te nangto hi ngi ïa mih noh nangto te ngi ïa leit shapoh shnong Syntung te. Te ynda la dep nangto la dep shet la dep ïa bam ïa dih ei kumto. Te por ba ngi wan phai te ha ka jingbakla to paralok ruh ka kali u lad na shipang. Lada ngi wan na Syntung ban wan shane Shillong ka dei shipang Kamon te. Te ngin da la poi hangto ki bat shuwa ïa ngi haneng. Te ki kylli ïa ngi ki ong ba ki kylli u driver ki ong ba phi wan na ei, phi wan sha ei, te ngi la batai kumta in details baroh ngi la batai ba ngi wan napoh Syntung te ngi bakla lynti. Te hangta ki shim phone number te ki phone ïa ki ïa u ei te hangto ki pyllait noh ïa ngi. Te ynda la poi kamto hapoh kai, ynda la poi hapoh hynñiat ki ïa bat biang ïa ngi. Te ki bat ïa ngi ruh lada ki kren beit kumba ki kren kito kiba naneng kam da pher ma. Ka rukom kren pat jong ki kylli kine ruh mynne ruh ka rukom wan sumo ma. Ka rukom wan jong ki sumo ruh long la shu wan beit long ban kumta kan. La shu wan beit, uba kren sawthuh ruh don hi, uba kren khluit ruh to hi, te hangto ngi banse phet beit kan. Te ngin da la por phet nangto ruh ngi bakla ïa ka ngi phai biang shajuh hi te. Ngi phai shajuh te ngi parking noh kali ha side te ngi ïoh phet noh te ngi la dei sha khlaw. Ki wanrah da ki tiar ïa kine ki briew. Hooid, ba ki tiar hi namar ba ha ka por ba start ïa kali ruh, mar shu start ïa kali la shu kawang beit bad maw bad narot bad u kumta hi kan kan janar eh. Hooid. Kano kali phi leit picnic? Tang shi kali, tang kawei ka jeep ba ïong. Kata ka jeep. Phi dei kito ba ïoh phet sha khlaw. Hooid, ngi dei kito ba ïoh phet sha khlaw. Baroh hynriew ngut ma? Hooid, baroh hynriew ngut. Te ngi ïoh phet ruh ngi ïoh phet, la ai phet lang hajuh tang ba por ba ïoh la shu ïa uwei la ka jong, uwei la ka jong kan. Te kine ki paidbah re ba, ki don ki briew ba phi lah ban kynmaw ba dei mano ne ba phi ithuh te nga tang ngam kynmaw kan. Tang ba tip kine uta u sordar u don lang hangta, paidbah hangta. Tip ba ïa kata te namar ba uta u sordar u tip ani la ïa lum palat ki. La ïa lum paidbah palat te. Por ba ki shuwa ba ngin start kali ruh ki la ïa ïoh beit te. Ki la ïa ker pyllun beit ïa ngi. Wan ki pulit eh kan, ki la wan ki pulit, te ki la don ki CRP, te ki SOT ruh ki la don. Te ngi la, nga la peit shuwa na jngai mo ïa kata, long ïa kata ba jia nga une u paralok hi. Te ngi la peit shuwa na jngai. Te ngi ba dang hui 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 kumto te ngi ïa ïeng beit shuwa shapoh lor lum. Te ynda la dap katu ka por shi nga kynmaw 3 baje ei mat. La sdang thanda ei kumto, te nga sdang wan tur suki suki kai. Te mar shu kumto, te nga poi hajan, nga i ba ki don hi trai shnong so iwei ar ngut trai, ki la beh noh i ki pulit. Te hangto kan nga sa mareh hapoh ba ki don ki CRP, te nga sa batai kan ba nga ruh nga dei ba phet sha khlaw ïa ngi tai. Te ki sa ïarap ma ki kan sa pynrung pat ïa ngi hapoh kali. Mynnin ruh hato ka por ba jam to, ïa ka jeep ba ngi ïa leit picnic ma ngi, ïa kato ruh ki la ïa thang. Te ka jeep ka dei ka don u number ML05B, o ML010, ML10B. 0917. 0957. 0957. Hadien ba la ïoh jingtip halor kane ka jingjia, na ka liang ki pulit ruh ki la her mar mar sha kane ka jaka ban tem ïa kane ka jingshim ki paidbah ïa ka aiñ ha ka kti. Bad la ïoh ban pyllait ruh ïa ki hynriew ngut kiwei pat kiba la phet rieh sha khlaw. Hadien ba la ïoh jingtip halor kane ka jingjia, ki kmie ki kpa bad ki bahaïing hasem jong u samla uba la duh ei ïa ka jingim ha kane ka jingjia, na ka liang jong ki ruh ki la leit mar mar sha ka shnong Syntung. Hynrei kat ban poi ma ki, u khun jong ki u la mynsaw jur bad kim tip la u la ïap ne u dang im. Ïa leit picnic ïa. Te ynda poi shatai pat de, te kine ki shu phone beit long imat la shah beh la shatai te ki ong ba dei noh kine ki dei ki nongshong noh. Shah kynnoh ba dei nongshong noh. Te kumno kin dei ki nongshong noh ki la khynnah ba pynleit ïa leit picnic. Te sa kawei long dei tang na ka daw ba ki bakla lynti te. Bakla lynti te shah kynnoh ba dei nongshong noh. Te hadien nangto pat de te la ïa ïoh uwei ar ngut kumto to la ïa bom te kito kiwei kiwei ki la ïohi ba la bom kumto te la ïa phet mo pli. Lap sa ka kem dum te la ïa phet sha khlaw la ïa rieh noh sha khlaw shiteng shiteng. La la poi sha khlaw. Te sa ïa phone kumto shane shapoh shnong te. Te ngi pat de ngi ïa leit kin nga rangbah dang lupa lupa kumto. Hadien nga sa ïa leit sa sha thanat kin ban ïa leit wad kin. Ngi la leit wad te la To la leit bad pulit bad ei mo. La poi sha pulit. La poi pulit te ngi i ba la buh uwei na ar ngut hapoh kali, la don hapoh kali jong OC. Tang ba la ïa boi pat u paidbah ba kim shah ban ïaid da kali pulit. Te long ki kwah beit ban pynhiar beit ïa utu ba don hapoh kali te. Te ban sei beit shabar. Ba ki kynnoh beit ba dei nongshong nongkyndong. Te pulit te ki la pyneh beit hadien tang shu kontak pat da para pulit kumto te la wan sa ki CRP ei kumto kat saw kali san kali ei sa ïoh mih ka. Te ngi ruh hynrei ha jingshisha ngi ruh ngi ïa leit shaw, ong ba leit shaw kumta te ma sha khang lang ngi ruh la shah byrngem ban thang ïa ki kali ban ïa ngi ruh ngi dei ki ong ba ngi dei kita ki kmie ri Thailand. Hana ba kito ki dei ki nongbylla ma ngi ki dei ki nongri Thailand. Ki kynnoh kumta te. Te ynda la leit shi leit biang kita ki pulit kumta te ngi sa lait. Ki wan mih da u shnong hi? Da u shnong da ki hajar ngut. Ka shnong ka dei naduh Mawkynrew, na kali kita kiba wan dei ki Jongshia, ki Mawkynrew, ter ter haduh ta ka Syntung. Da kita ki shnong ki ong ki don 20 shnong. Ani da u hajar ngut u briew. Ki kham kren ki kham ei? Kim kren kim ailad ïa ngi ba ngin kren tang shi kyntien ruh. Ki ong beit ba ngi dei kita ki nongri Thailand. Ki dei kita ki trai ong, trai ri Thailand. Nga ong to ba lada ngi dei kita ki nongri Thailand to kine ki dei nongbylla. Shu buh katta to la ju bna nongshong noh mo kat sha balei. Phin ïoh kem tang ïa u nongshong noh. Hato kita ki trai phi la ju lap mo ba ki la ju wan. Ki trai ai bylla nongshong noh mo. Ki la ju wan hi mo shisien ruh. Ki la ju lap. U sa ïa rkhie ong em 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 kong tang ba ngim ngeit. I kat u paidbah dang ym lah bat dur phi. Don te don kein ba pynshit bha hangto. Te ngim lah ban bat dur pat namar ïa lade ruh ngi la tieng ngi la shu shong beit hapoh kali ba la rit mynsiem ba u ïarah beit ki dkar ba heh ba heh ka tu phi. Te jai i katno i katno i u don ta paidbah. Ani da ki hajar ngut. Ki hajar. Te hadien ki lap kumno i khun phi pat ki lap hano ka condition? Te ka jinglap i khun jong nga la lap shuwa ki pulit namar la kloi ki pulit te. Don bok hi ruh ha kawei ka liang ba kloi ki pulit. Ba na kloi shuwa ma ngi tharai ma ngi ruh la ïam. Tangba don bok ba kloi shuwa ki pulit te ngin da leit ma ngi ngi lap ba ngi shu leit peit la ïalum kali bhur tang nga te ban poi pyrkhat mo nga rung beit khmat paidbah ngi khit sting beit ba la ïoh da u shnong. Te ngi rung beit da rung te don kali OC hangto na peit ari nga i la don u khun la jong kham sngewheh mynsiem khyndiat mo. Te u shu ong beit OC ïa ngi. Ki dei ki ïa wan peit kumto ta shu ai seng kumto kan ong ki shong ha kali ta OC la shu iman. Ta shu ong OC kumta ki shong noh beit ha kali te ngi wan shong noh beit ha kali ngi khlem leh tam ei ei shuh kein namar ba la shu te. Um ïa ai lad ban kren khyndiat ruh. Ïa ong beit ba dei kata ka nongshong. Ka mut kumba shu kylli dei kong. Ka mut i khun phi la dukut mynsiem shatei. Nga shu tharai nga ruh namar ba la slem de tang ba bat ma ki ruh. Ym ïoh te ban rah wut wut sha hospital. Ka don ka PHC ha shatei shapoh Jata. La slem palat de. Katno baje phi ïoh jingtip kong? Kane Jata. Tharai 8 baje, 8 shiteng eh kumto ïoh jingtip te ngi leit shuwa na rangbah dong. Na rangbah dong te katba ngin leit sha thanat eh kumto te ngi mih nangne. Tharai 9 baje, 9 shiteng eh kumto. Jep ngi ruh ngi kwah kumta hi namar ba kat ïa ka mynsiem briew mo khlem ka daw. Khlem ka jingtohkit, khlem ka jingsynshar, kat uta u sordar shnong balei um don bor seh ban leh ei ei kat ïa ka shnong. Ngi kum na ka liang jong ka seng samla jong ka shnong haba ngi ïoh jingtip mynnin miet ïa kane ka jingjia kaba jia ha kaba ki khynnah shnong jong ngi ki ïa leit picnic shatei hynrei ki shnong shatei ki la bat ïa ki bad ki la shu kynnoh mynshuwa noh. Ngi na ka liang seng samla ngi la pynrem jur ïa kane jingleh ba ki la shu bat kulmar khlem da kylli pyrthew shuwa na ki, ki wan shano, ki wan leh aïu. Hato phin shu kynnoh mynshuwa noh ïano ïano ka ïahap seh. Wat haduh ba phin da shim ïa ka jingim jong uwei na ki khynnah samla jong ngi. Ngi sngewsih jur khamtam ïa ki bahaïing bahasem kiba mad ïa kane ka jingjia kaba sngewsih. Bad ngi sngewsih ruh kawei ba hadien kato ka jingjia ki pynlong viral ruh wat ïa kane ka issue hapoh Facebook WhatsApp lem ba ngi la ïohi ba ki kynnoh directly ba ki dei kita ki mynshoh noh. Mynta ngi na ka liang seng samla ngi kwah hi ba kin ai ka jingpynshai ïa ngi ba halor kano nongrim bad kumno phin lah pynshisha ba ki dei ki mynshoh noh. Kane ka juk mynta ngi im, ngim dei shuh ban im kato ka juk ba dei por hyndai. Mynta para Khasi phi ïaleh kumne, la nang ïoh rkhie ben shuh shuh kiwei ki bar kiba jylla. Haba ngi dang ïohi mynta ngi dang ïaleh na mynta baroh ki dang ïa mih shakhmat ban leh na mynta ka ri bad ka jaitbynriew. Phi ïaleh kumne ngi sngewsih kthang. Bad ngi kyrpad ruh ïa ka bor aiñ ba kam dei ban pyllait ïano ïano ruh kiba don kti haba shim noh ïa ka jingim jong uwei na kine ki khynnah samla jong ngi bad ruh ïa kiba la mynsaw. Ïa ki arngut kiba la mynsaw jur ha kane ka jingjia ha ka shnong Syntung la wan kit noh sha Civil Hospital Shillong, kumjuh ïa ka met ïap jong u samla Macmillan Kharshandi. Ha ka sngi kaba bud jong kane ka jingjia, kata ha ka 9 tarik mynta hi u bnai Lber, ha Civil Hospital la wan tuid ruh bun ki riewpawkhmat ka jylla ban wan sngewlem bad pynrem jur ruh ïa kane ka jingshim ki nongshong shnong ka shnong Syntung ïa ka aiñ ha ka kti jong ki. Ha kane ka sngi la don ruh ki nongmihkhmat ba kynthup ïa u MDC ha kajuh ka por uba long u MLA ka Nongkrem Constituency u Bah Lambor Malngiang, u MDC ka Sohryngkham u Bah Pynïaid Sing Syiem, u MDC ka Nongthymmai u Bah Latiplang Kharkongor bad kiwei kiwei. Haba nga wan ban jngoh ïa ki, ban ïakynduh ïa ki bahaïing, katkum ka jingïathuh jong ki bahaïing, la sngewthuh ba ka dei tang na ka jingbakla lynti jong kine ki khyndai ngut ki khynnah samla kiba leit sha shnong Syntung. Ha ka por ba ki la wan phai sha ïing ki bakla ïa ka lynti. Te hynrei dei tang na kata hi ka daw shi kaba pynlong ïa kine ki katto katne ki briew kiba shim ïa ka aiñ ha ka kti la jong, ïa kaba kin ïa lum paidbah, kin ïa shoh, kin ïa dat haduh ba uwei u khynnah samla u la mynsaw bad u la khlad noh na kane ka jingjia. Te na ka liang jong nga hi, haba ïadei bad kane ka jingjia nga pynrem jur bad nga dawa na ka sorkar, khamtam na ka police department ban leh da kaba tyngeh ïa kine ki briew kiba don kti ha kum kane ka jait kam. Bad na ka liang jong nga ruh nga sngew ban ong ba kum kine kiei kiei ki jingjia kim dei ban jia lehse ha kane ka ri jong ngi, khamtam ka ri kaba ngi ong ka ri tip briew tip Blei mo. Hynrei pynban tang na ka daw ba bakla lynti ruh para doh para snam para Khasi ruh ym don shuh ka jingïatiplem, ym don shuh ka jingïamap lane ka jingïarap lem. Te katno tam lei ban da wan da ki tourist ba nabar jylla bar ri, lehse kin poi shatei shnong, lehse ka lah ban shu jia beit kumne ka bym lah ban long. Kata nga pynrem jur. Bad nga kyrpad ruh ïa kiwei pat ki shnong ruh, lehse naduh ki bor shnong, naduh ki sordar, ki komiti shnong, ba kin da shong pyrkhat lehse kum ka komiti shnong ban ïaleh ban ai ki awareness lane ka jingpynsngewthuh paidbah, kum kine kiei kiei kin ym jia lehse nangne shakhmat. Namar ba ka la pynjah burom lehse ym dei tang ïa katu ka shnong, hynrei wat ïa kiwei pat ki shnong Khasi ruh ki jong ngi, lada kum kine ki jingjia ki jia ha kane ka juk bad ha kum kane ka por kaba mynta, lehse kaba ngi la ïa shai lut baroh. Bad khamtam ruh kata ka juk mynshuwa noh lane kata ka khana tang jong mynshuwa noh ka la kut. Hynrei ha kum kane kaba mynta ruh ka spah snem ba mynta, hynrei ki dang ïa pynmih ïa kata ka issue mynshuwa noh kane kata kaba ngim lah ban pdiang ha kum kane ka por. Te katkum ka report kaba ngi tip ka long ba kine kiba mynsaw ryngkat bad uba khlad, ka dei jong ka jingïabom paidbah, paidbah. Ha kaba ngi la duh ïa ka mynsiem jong uwei na ki khun samla uba dei na poh Madanrting. Bad kata hi bad ki kynnoh ïa ki ba ki dei ki mynshuwa noh. Te kane ka dei kawei kaba kam dei shuh ka sien kaba nyngkong mynta ba kan jia kumne. Kane ka la dei ka sien kaba la bun sien ba ki mynsiem kiba lui lui ki duh ei ïa la ka jingim na ka daw jong ka jingïatrai sniew jong ki shnong ki thaw kiba don shapoh nongkyndong. Te ka jingwan jong ngi hangne ka long na ka bynta ban wan peit, ban wan jngoh, ban ïarap ryngkat ma nga bad i Nongthymmai Latiplang ryngkat ki nongïakit ïabah ïa ka shnong ka thaw. La don lang ki la pyntip ïa nga mynne. Bad na ka liang jong nga nga pynrem ïa kane ka jingleh jong kita ki paidbah. Namar ba ha ka jingshisha la dei ban don ka jingkren kaba kham thikna. Te hynrei kam don shuh kata ka, wat tang ka lad shuh kin ïakren. Te nga sngew ban pynpaw na ka liang jong nga ba ka police department jong kane ka district ki donkam ban kem marmar. Ban na ka liang ka jong nga ruh ngan pynthikna ba ka police department kan shim khia bad ngan sa ïakren sha ki bor jong ka district police hangne hapoh East Khasi Hills ba kin ai ïa ka jingsaja kaba tyngeh khnang ba kan long ka nuksa ïa kiwei pat. Namar kine nga tharai phi la ïohi hi ïa ki snem ba la leit ruh ngi duh ei ki mynsiem kiba lui lui, ki mynsiem kiba kordor. Te dei namar kata nga sngew ban pynpaw, nga pynrem kum u nongmihkhmat, kum u MLA jong kane ka constituency, nga pynrem jur bad dei ban kem shisyndon ïa kine ki briew khlem jamin. Kata dei kaba nga la buh ha khmat. Mat dei sa mano mano ruh nga ngam tip, tang ba shisien ba phi la shim ïa ka aiñ ha ka kti, ka mut ai ba ka aiñ ruh kan ai da kaba tyngeh na bynta jong kine ki briew. Ka jingjia jong kane ka situation kaba long kumne mynta, ka pyni ïa ka send ka wrong signal sha kiwei pat. Te nga sngew ban appeal ïa baroh kiba don hapoh kane ka ri baieit jong ngi ba kin hap ban da identify thikna ban shu kynnoh ba ki dei ki mynshuwa noh. Nga sngew kam dei shuh ka juk hyndai. Kane ka la dei ka juk kaba ngi ïaid ïa beh ha ka juk jong ka jingshai. Te namar kata nga sngew ban pynpaw ba kan sa take up na ka level jong nga ba kan don ka awareness program ha kine ki bynta kiba pher bapher, khnang ba kan ym jia shuh kum kine ha ki por kiban wan, namar ngim kwah ba kin duh ki mynsiem kiba lui lui. We don't want to see that the precious life is lost. So that is the point that from my level I will convey a meeting jointly with the district administration to see that in the near future no such incidents took place. Ngi pynrem jur ïa kane ka jingleh riewdum jong ki shnong hangtei. Mo, balei ki khynnah ki dang ïa khynnah ïa leit op khana. Te kane ka incident ba jia mynta ruh nga, kumba ong i MLA hi, nga pynrem jur na ka liang jong nga. Kim dei shuh kane ka juk mynta ba dang ong ba ka dei ka jingdum ko mynshuwa, dei ka juk jingshai. Te kine ki briew kam jia eh tang kane, la bun sien ba jia kine ki case mo. Kylleng kylleng jia. Te kumba ong mynne hi ngi donkam ïa ban ai awareness program lyngba BDO lane kano kano ka department, specific ban ai awareness ïa ki briew. Ma teng teng shu kynnoh mynshuwa noh ïa bym dei ruh kum shuwa hap ïa ki. Te kane ka jingjia, ka jingleh riewdum ruh khlem pynrem jur ïa ki briew. Te nga tharai kumba ong i MLA mynne ngin hap kyntu jur ka district administration ne ka police department ban take action ha kane ka incident ba jia hangtei post. Jong nga, nga tharai ngin hap convene sha ka meeting. Ngin hap ai awareness wat ïa ki nongsynshar shnong ruh ba kane kam dei ban jia shuh nangne shakhmat kum kine ki jingjia ka sngewsih. Namar balei, kumba shu ong noh mo, jia tang para ma ngi beit kine, tang ka jingïatrai sniew ïatai haduh ban ïashim jong ka jingim te nga ha nga shu hap ka long kane. Nga tharai na ka liang jong nga ngin sa pyrkhat ïa kane, ngin sa shong ka committee ban ngin sa ai awareness program ïa kine baroh ïa nongsynshar shnong, nongsynshar hima, khnang ba kine ki incident ba kane ba jia mynta kan ym jia shuh sha ki snem ban wan.